Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam takasi. President kari United States katau Donald Trump lo batha iki company shna tiar jingile jingka America ban pinkiu ye ka jingpin mi tiar jingile da ka bapinan kam ka Defense Production Act DPA ka bladan lupa na du kapor jingka Cold War na mar ka jing smok khya halor ka jing e bami menta ki la ban bu jing mai ka jing shngan ni kari United States of America. Ha ka memorandum ka blapan mi ha ka khatwei tri ko banai June ka blapan pau pat ba dang shen utrom long ba ki jinglong jingman ki bala ban bu jingma ye ka jingeda ye ka ri ha ka ne ka memorandum ka bala pha show strat 3 of war la ka do ki jing e ki ba ka US Defense Industrial Base ke Kynthoh ka jingduna ha ka bor pinmi ba ki jing supply chain ki ba duna bha ka shimpor ban pin poi ki tiar ba ki wei par ki jing e ha ka jing pinmi ki la ban kta ye ka bor jing United States ban pinmi ban pinne ban pinbun ya ka jing don ki tiar sian ki missile ba ki wei ki tiar ki ba don kam na ka banta ka jing yadai ka ri la tho utram kani ka sinjam ko wan jelong namar ka jing khuslai halor ka jing duna ki tiar sian bar ki jing yada thma jing United States khamtam hadian ka jing yakin at bakari Iran karkum ka kai phot jing Center for Strategic and International Studies CSIS kablak do da ka CBS News ka United States ka de ban pinon kam palat shiteng na ka jing yo ha ka liang ki tiar siat ki ba kongsan e ha ka jing yele thma Pyrshah ya ka Iran Hagaju kapor ka kai phot jung ka Congressional Research Service CRS kalabatai ye jingdu nong ba jingjulor ki bakrau ki bala ja ga jingyele hagati ka thop la Kynthoh ye southly ki lingsun Thma F-15E Strike Eagle nyotli ki lingsun KC-135 Strato tanker na ka banda ka jingpindap ompnyang hasun kawai ka lingsun Thma F-35A Lightning II kawai ka lingsun E-3 Sentry AWACS na ka banta ka jingpet ba jingmaham lupa Artli ki lingsun MC-130J Commando 2 but Arp Southli ki drone MQ series nalor ki weipat ki tiar jingeda ba jingele Karkum ki babun ki kai phon na ki lat pathai khubor kuma South Artli Nepalat ki lingsun jung United States Kynthoh ki fighter jet ba ki drone kila sha pan julon ne du no ha ka por jung ka jingele Secretary of Defense jung United States of America kata upit hexet ula ong ba ka jingele thma ba ka Iran kala pendu nong ka Washington kumba US $29 billion kane ka jingkhen ka Kynthoh ye ka jingpin bha ba jingthe thmai ya ki tiar jingele ke bla jular kumju ru ye ki wei par ki jinglut jingsem ki be dei ba ka jingpinne ye ki bor shipai hak te ka than ka ba hadu menta na kalyang u president kari America u klempat pin idak ba lanu on pha ka hukum ban pin kan ria no ye ki bor shipai kari America